Kashnong mau nyang la kalapan pau ya kajing sngokya hadian baki pulit na kamau nga police station kilapan mi ya ka hukum bombit shu ban pen hap tiar hasurak shnong bat kani kalabu jing ya kinong shong shnong habakran bat u acting rang ba shnong kamau nyang la uba mighty giri kharmi ulet hu baka shnong kalayo ya ka hukum na ka police station mau ngap ban khang persha ban pen hap mau it syiap bat ban pen yang kali baro shimit halinti shnong mau nyang la ulaong bah kajing shisha ka shnong ka jubutha bakito ki bapan hap tiar harut surok kum umau syiap bat kiwei kideban kitno ikitiar hapo ar nilai sngi hanrei ka jingwan ka hukum na kipulit ka maungap kalalong ban khang persya ban penhap ikimar kimata hakan riang surang uba maiti uloong bahadian balayo yakani ka hukum na ka police station kidon kinong shong shnong kibala sngo benyau namar bala shukhang persya ben bat kin shem jing e ban penhap ikitiar kamtam syakitu kijaka bompat lat kali hakashiti ka bala pha na maungap police station syaka bor shnong maunyang la lakdau bakat kum ke hukum ke High Court Meghalaya ka pratarik rempang arja arpusau kat kum ke PIL number 4 jong usnam arja arpulai lakhang persya bat lamaham ban penhap yakitiar shnaying lani yakinu kitiar hasilan ter ke surok ba lani ken riang surok bat halanti yak kejat ke balak ban penthut ya ka yat ka yeng jongki kali bat kiri upat ba ka shiti kala manaru ba omdai shu ban sha ban penyeng bat bu kali baro shimit hakilinti shnong kibakhim kebala ban penthut ya ka yat ka yeng joki weipat la batharu e hinong penyat shnong ban pen benapat ba da ka denghung bat ki balik persya kin ngat ha ka jing penshitam kat kumkaan te nagaliang ka dorpar sini pulun beroi te ngimdon kanu ka kopi mo bani tani siti mangin yo priang nagaliang jong ka yeng ka syari high court te adu mentamne ndri yo ka hukum lani ka order yo apo ka police department ka badai na po mangam nangte te ban khang persya ye kene ke jing panhab ye ki mar kamtam ki siap ki mau ki blok berki mau ter lani ki niki tiar sna yeng ko jo poru ya ka jing mana man penyeng yaki niki kali boro simit ka lentis nong te ya ka niru ka liang ka snong ru ni klem na ka liang jo ka yeng ka shari klem yo ya ka order de yo tang na po ka police station department kata ada po mongop police station Dapat nagaliang jeng snong kidan jeng snong kala kami kum snong bat kum kita ba kidan en kita yen kibas sna kan ba kidan hadu kita kidan penhan organisasi kita ho jing so jungi na ka liang ka snong ni ho ya ka ni ka an na ka liang ka snong ladu kini ki snem bla lek ni adon hi ya ka ni ka an ba kino ba pun hap tiar ki ha kriang surok ni ki basna yeng harut surok ba kidei ban kidno kham kloy mardor yakni ki tiar apo ar lai sngi andre ka jingwan sindet jong ka order pat kalong ka popin ngo ya ka snong ibro oi ha ka bala khang persya yakni ka jing pana mau klem da bo yakni ki kendon la niki sngi ila shong bit ba la khang persya ban pana ha ki mar ki mata la niki tiar sna yeng ha kriang surok bara huju oporu yakni ka jing penyeng ikali bro smith kacem jeng en kum pi kidan penyak snong lada kidan en ba wan uat nam yang ba hoi na kaleng asnong hi hoi mabun sen hi marsin yo yakni ka order na po ka police department hoi nila katkum ka order ka bang yo lani ka hukum ka bang yo na te na po ka police station ka bang ila perta lemba kitung hong mo la tho lemba ngi pan penbral lemba kitung hong pan pen sawah baro ka ni ka asnong hi bro oi na kaleng kinong asnong ki don ka jing benyau ka ba so ban ong ba ki don ki jaka ki bolong khap nya ka ba kin penhap ki ni ki tiar gitar bat hakat kum bangi pe kan hukum lai ka long ba ong ba ka jung ba ka long ba la khang persya i ban penhap ki ni ki tiar teng so ban ong ba nakaleng jongi ki nong penya chnong ha ba manta hi ngung shem jing e alor kani bat kum joru ha ka joko por ba kani ka shnong jongi ka hoj idon ka lenti ka baya sno lang ka bong no ar lai shnong ki baya ma kani ka shnong jongi te ngaso ban ong ka shnong jongi ka long ko bong no baboni hang ni ki bon nang bon ki ba ide kapsor bang no ida nak jaka kham kendong bat ngai tu ipi ngisem ka jinge ka kraw bo pun sen ki paj ba upli don ka jaka ka ba ka footpath ka surok ngimpat yo lani ki motorbol road mo ko nak kin no way ngimpat yo ya kata ka
ya kata ka sanction la ni kanu ka jingpen sina ban nya chaki yang jungki ndre ki panha ba ka yang surong te kani hi ka wara ka jing e ki ba bun sien kani ka ban chuan sindat kani ka hukum ka bala long ban khang persya te ka su ka don hi ka jing e ki ba i bro hoi war ka ko poru ya kani ka baar ka bantang baar ka baong ba ban set kali bro simit halenti ngaso ban ong ba ki don ki nong song snong ki balawan ban ni kendo inga ar laingot ki lai kali ba alor kani ka matru re na kaleng ka snong ru kala sem jing e ba ban jubab nomor ba kidon ki yeng ki ba pli ki shong wai andre kim don ka jaka set kan eru ka wara ka jing e ba ha na kaleng ka snong kumung in perkhat teng teng in chu ong ba kim don hiru ta ka jaka snong ka paka ban set nam ta ni kali andre ki set abar ne kreng surok teng teng lada ka wanjia ka ni ka an kala kta hi ki ba hi bro ko wai ba di ki tu ki bo set kili sabar bat aku jo poru lada iyo ban set ru kuma ki yeng mong no aki yeng jong ki wei para marjan teng teng ngani ru ka wara ba ka jing e ru ha ka pang kistom da miet mo aba ki pang kistom ki ka jia ka ek mo susi steng me la ki set ak ru ki jaka jong ki para marjan la labun kali ban sei ki sitom ane ban ong ban bakin bu hang tu bor simiet ane bor sismiru ka wara ka jing e hi teng so ban ong ba na kaleng ka snong hi ngim tip shu ni ngin persang kat bala ngin wat kalat kelti te da ka ipat ngin bishar ya kenika an ke bang yo lamba kenika hukum ka bala ai ane snong tungi Uma kaleng snong berat kata dengan satu kedan itu hukum ba kin kan ya kin di penhap mau penhap siapa kini ya kata na kaleng ka snong kamdan ya kata ka hukum ban ong ban namsha ban penhap mau kan kamdan da kata hukum andre na kaleng ka snong hi ulun hi jong ka darbar pulun hi la rai ba hoi kin kila ban penhap ya ki mar ki mata kan surok andre kin kit no kam kloy ban pendep kam kloy ban number wit pat ki wei ki bayaj bayang kam tam ki badan khap surok te tang ine hi long na kalyang jungi andre klam khang re ye ki pat ba bakin ni ki nok sno bakin penhap ki mar ji sa na kalyang jungi ni bo lais ni la ne po stay away bakin pendep ya kini ki mar baro ban pen khoi ka karyang surok hoi na kalyang jungi te ni nong kum no alor kani na marba ka jingkhang kalong bangin persya ru hoj ni so ban ong ka de ka doni ka bantan marba hang ni kala khang persya hi ba klembu sngi hang ni ban ong ba ye ki paj ba bakin penhap mau kemut hang ni ka ba pau cha hi hang ni ka order ka long bela khang persya teng so ban ong ya kan ni ting ya ban persya hi na kalyang ka snong bat kum ru na ka nam ta kan ka ba ngin set kali bro simit ya kan ni ru ni so ban ong ba na kalyang tungi ni so ka sim jing jar ba na kan ni ka la kalyang na punya snong ngim don lat don ti teng so na kalyang tungi te ban ong ban chu khang be kum ni persya klem da don ki kendon la ni kisni ban bu teng so na kalyang ka snong ni persya ni teng jong ni ka snong hi ni na kapor sa kapor ni ju ong bun sin ki ba haba kham tam e ka snong jong ni ka ba yasno ban talang bat ka surok ba mo NH National Highway ka bun sin hi ki surok ki ba hoi ki ba ki jutep yak snong jong ni ang ni ka dik snong ka ba dheng ma kali ba hoi step baro teng so ngaju ya ong na kapor sa kapor ki pa nong snong ba dalong ka pala hi kat bala ba haba ki panha be gino ki tiar kan yang surok dalong bala ba kin kham pendep kloy pendep ban pen khoi kloy ka surok la ni ban kit kham kloy ki nek surok hapo ki ta ki sni bla bo la ka dei lai sni la ne po istayo